la pynlong ïa ka workshop cum training program ba shisngi jong ka National Legal Services Authority, ha kaba u Chief Justice ka Ïingbishar High Court jong ka Meghalaya, u Justice A Vaidyanathan, u la bynñiaw ba ki skhim pynroi kim poi sha kiba dei hok ban ïoh. U Chief Justice uba dei ruh u Patron in Chief jong ka Meghalaya State Legal Services Authority u la ong ba ka jingduk tasam ka dei namar ba ki briew khamtam ki nongkyndong kim ïoh ïa ki skhim pynroi bapher bapher. U la bynrap ba khnang ban pynlong ïa ka jylla kaba biang ba bit, ki briew ki dei ban ïoh ïa ka jingbishar ba hok bad kaba ïaryngkat, wat lada ki don hapdeng ka jingeh lane hapdeng ka jingduk jingkyrduh. Equal access to justice, irrespective of constraints as well as differences in socio-economic backgrounds, for which legal aid services is one of the essential functions. This is in consonance with the mandate of our Constitution, ensuring equality among all sects of people before the law and equal protection of law. U Lat ka jylla Meghalaya, u Phagu Chauhan, hynnin ka sngi u